Kinoyalam juga kunhun kinong hikai school Sarva Shiksha Abhiyan SSA, Hakalama Meghalaya SSA School Association MSSA SA, kila penpau ya ka jing thrang bat ka jing sliang baka sorkar jela kan penkiu tulop biang ya ki dikhot jong kani ka kunhun. Ka sorkar jela kala penkiu tulop bikini kinong hikai hakasnam 8,000 khan rio. Ubak la kemen rumbui, menteri ki kam penroi jing nang jing tip kamen shwa, ula penpau baka sorkar kan sa thau kilat kilenti ban penhe ya ki tulop jong kini kinong hikai. Hakbai dei bat ka jingdawa jongi kinong hikai SSA ban enhance le ban kin penkiu ya ka tulop jongki kadahar ajar sanspa sa pwengut kinong hikai SSA hapo ka jela Meghalaya ngisukwa ban pen kan mau hang ne ba ya ka tulop jongi kinong hikai SSA ka sorkar Meghalaya kala penkiu nado usnem arajar khandriu but nado katika por hado menta ka tulop jongi ka sabi kumjo kumba kalong menta jaha ka bai dei bat kan ne nakaliang jongi Meghalaya SSA School Association Central Body nado usnem arajar arpho ngila deplebo ya ka jingtho saka sorkar jela lengba minister badon brom isar la kemen rumbui hakba ngila kerpat lengba jongi ya ka sorkar jela ba kin penkiu lani enhance biang ya katulop jongi kinong hikai SSA hagitu ki snem ki bala dep ngila yo lat rubani kendo ya ki officer sorkar ye minister in charge isar la kemen rumbui ye chief minister padon borom kejala isar Konrad ki sangma bat ngila yo iru ba haman la ka session la ka de ka budget session ka autumn session ni ka winter session kala don ka jing ya kren kala don ka jing ing ya pen i hak bay dei bat kane ka mat jing dawa jongi kinong hikai SSA ban enhance ya katulop jongki khat 8,000 sanspa sa pwengut kinong hikai SSA hapo ka jela Meghalaya nang tangila yo iru ya ka jingkren jong i minister badon brom jong katrat puli puthi isar lak men rumbui hakba ila ongleng ba kilat patai khwor bat kumjuru hapo assembly kaba ila ong ba kanika jingdawa jong kinong hikai SSA kalong kaba shongnya shong nongrim but hakbai dei bat kane ka sorkar kadang bishar kadang examine ka bahatam ka bala ban le hakbai dei bat kane ka jingdawa jongi kinong hikai SSA ban enhance ya ka tulop jongi tikum ka jingpen kan mau ya ka sorkar jela ngila le bo biang ya ka reminder hakbai dei bat kane ka mat haka arho santrik jong prai April arjar arpo ar haisar la kemen rumbui ban ngila bo ka jingkerpat ya i ba in ngau ba ban tuklar lem ya kanika bentak nang ban penkloi ya kanika jing bishar ya kanika jing examine jong ka sorkar jela ya kanika mat jing dawa jongi ngila yo laro ban ya kendo ya chief minister badon brom isar Konrad ki sangma haka arphonyau trik jong ubnai me arhajar arpoar haka nika jing kendo jongi bat i ngila yo lat ban pensngeu hai ya kanika mat jing dawa jongi bat ila ya tho hangi ba ilong aware ya kanika benta pad ila ongro ba kanika kam kadang dongan hapo department kidang ya work out kidang ya examine kidang ya bishar but nakali jong i idang up ya ka report kai ka ban mi nakanika jing bishar kai ka ban mi nakanika jing examine jong ki hakabai dei bat kanika mat jing dawa jong i kinong hikai SSA ban enhance ya katulop jongi panakali yang chief minister ila boro ka jing kepat ini kinong hikai SSA bangin long ki bayasha bangin long ki bayetre lang bat ka sorkar hakbai dei bat kanika benta tika ai ka bana kalian jungi kinong hikai SSA nginon ban ong hakbai dei bat kane katong ngilayasha nado usnem arhajar arpho ter hado kanika klimat ngilayasha ngilaya trailang bat ka sorkar hakbai dei bat kanika mat jingdawa jungi ban kentiu ya ketulop jungi kinong hikai SSA hapo jela Meghalaya tingi ngi ong ba haka GEC kabangila adep ban shong hak arpo santrik jong ubnai Jun arjar arpo ar ngila ong bangin aipor ya ka sorkar Meghalaya hapo shiteng jong uni ubnai Julai kata kamud hadu khat santrik jong ubnai Julai arjar arpo ar bahkan ya ka rai hak bai dei bat kanika mat jing dawa jongi ban kentiu ya ketulop jongi kinong hikai SSA balai ni ya kanika por hadu khat santrik jong ubnai Julai arjar arpo ar namar ngi kinong hikai ngim kwa ban pentut lani ban penwit lani ban bo hakaching ya kalawe jong kinong jongki khna school ki jongi namar menta ki khna school ki jongi kidang don ya ka half yearly exam te maria dep ka half yearly exam kata
hadin ka khatsantrik jong benai Julai arhajar arpawar lada ka sorkar Meghalaya kamla ban shim ya ka rai hakabai dei bat ka matjing dawa jongi ban enhance ya ka tulop jongi kinohikai SSA ngim ban se ban sedang lani ban penpana biang ya ki program jing yaki jongi ban penbor ya ka sorkar bahkan shim ya ka rai hakabai dei bat kimat jing